Pang ai ku blai snam to my biang ya paro ki baju snap igini ge voice message jong ha. Kini ge de sni ka ba nrio jong no snam arajar arfusan jong no bnai January. Nganget ba blai under kat bat pi bat ka jing im jong pi. Ba ke yen sem bat ka jing duai jong ay pi baro ki baju snap. Ya kini ge jing hikai ki jingi ka jing anur ba ka jing trang ka jing net ka ba ngayai duai malagapor. Kalau ba ke ketien ke jong blay ke bang jukran nang ni kanam long tang ke jing yo snow regen kelalong ke jing ba me mensiam jong fi kan kelalong ke jing yarap ye fi bu laban yem kan hikairu ye fi ge lenti ge bedai ban nget leng ba ni ke ketien ke jong blay ke balang ke jing sha ye ge lenti ya jingi nget ngan hikai biang mentang sngi ye ge ni ke jing hikai kaban yarap ye fi haunus nem arajar arfusan nadu ni singi shikmat babin kamper khat yegni gktien kabau play Ukraine ke kitab Isaiah kananong ko banrio ponrio te shwai ke bangan puli ke tang kwa bangan ai ke tang yegni ke jinkran janga menda ke singi kabakumno kayem pinte yanga au play kataka ni ke tang janga ni ke jinkran kabanga de tuai bo play sa shisen pat on play ya ke jing snot khu jopi un hikai figu pinla ia ke baniang agalan tiga badai bat ban sno thoru ia ke jing shisha jong ke tien ke jong play nama gani ke lenong kani ke lenong ke bandru fundriu ke de khot ke badan ka madu kata kata ia ke ni ke banjubab ini ke jingli fi ngan pulien na ni ke kitab Isaiah tentang bandru fundriu na de khot ke banin kong bat ke ba tangine pulien ka ongum ne kumni uang utrai ke beneng kalong ke ket jonga bat ke kendo ke jingyu ke jat jonga kabakumno ke yel pinte yanga bat kabakumno ke jaka ke jing shong tai jonga naba yakini ki aka baro ke kti jonga gala tau ti kumta kini ki aka baro kila wanno au utrai nrai hauni upriungan kmi wat hauta uba snowduk bat uba snowsi kaman sim bat uba kenyo agak jang fi nga kwa bangan da kren biang ni ngani na khnang ba kalong ka jing men toy bu kraw ye ge jing im jobi kum ba kalong jing men toy nga kan long jing men toy fi no bangam ju kren ni ga nu jing kren ka ba ka khlem long jing men toy nga sha ani thui fi kindiat agani ga por ngala puli ini kalau nong labun pun senam bat ngala jukran ini ga jingkran lesi labun pun senam lagi por gi bala let no re hagi kat tu gat ni tayo menta nga puli biang ini wat bala a jingkran ini ru agi wepat bat ngasham bakadan daga wepat ke jing snot ho alo jong ni kaba khrau kaba dan ka bat ngan pasang ban kren ha ga rukom babila ban snot ho ge jingmot ke jong play halo jong ni ge jingli ge bokli uang kumni uang utra kamut kani ge de ke bo play kunan ng ba Isaiah shiga jat ben risra bara bang ongum ta nge kwa min shim bang ni ga personal ge de pi ge de nga uang kumni uang ka breng ka de ka jaga shong jong uang ni ka breng ka long ka ket jong kamut ka beneng aba on ka beneng ngale pisno tro aba on ka beneng ka de jaka ka banga bat mapi ngim pajupai ka beneng ka de jaka ka banga bat mapi ngim la bat batailu ka beneng ka de jaka ka basa pla on no ado mata gisni kalau mystery yang ni ado mata gisni ni shutip ye ka beneng la ka bible ba ni tip ka tu ni kitab jimpen pau bat ka bangi snot ho ye ka peneng gade ba ye ka peneng na shay ongum ne ba nga kren shigi pa ba nga jo ongum ne la da dang la ban batay ye ka peneng ka pat de ka peneng la da la ban pen shay ka peneng ka pat de ka peneng gade ka bomla ban batay ka peneng gade ka bomla ban snot ho ka peneng gade ka pimla ru ban
ban penshailut chikibriu. Naman ka beneng gare ka beneng. Ngangai pisno to ide gakten. Fi dene ka taga dao. Habau blay hani uong iya ka lingbao izaya wang. Ka beneng gare ka catch. Lekwa ba nganum yastet. Lara ka day ba nganum la pendebru ngan petengi ni chika. Fi ngam kwa ba pinchimpuni kum tu iga bado. Da perkat bau blay ni wang ka beneng. Kadega catch. Lani kadega jakashong. Mudur vi lada blay usyong haga beneng. Mudur vi kata ka beneng ka siang de siar ka badan ka duriau yit ang ka bado. Ka ba kata ka jing khoi ber kata ka jing jana joka kata ka jing krau kata ka jing lang ma kata ka majestic kata kalang kata ka jing ma kata ka jing krau joka kata ka jing lang joka beneng ka cat jo blay cat ado bo Isaiah habu yo I ka beneng yo I ka cat ka bali ka krau habu yo I ka jan shimpiar hadu mat no bo pertau ongkor dit inga na bangala yap but nga kwa kan ong fi bon sen ni shukran ni ka beneng ni klem so to ka beneng ka de ka krau palat but kat kata ka jing krau joka beneng u play u pelong ka jala shong ka bomot la fi snow to anta pinsa snow to ado no play u krau mudor la da u play u ongi ga de ka ka beneng ga de ka catch but ya ga de ka kno u play wa ga de tanga jaka yu jat na kwa pa pinda yo e ka ya ga de ka kno u play u ong ga de tanga jaka yu jat Nini ken ko ni kendo na magi dana kendo. Rekin mau play shonga kendo. Penong tangga jaka yu jadiga. Nga kwa ben snoto bagani kendo ko wisni. Kabere tangga jaka yu jat jo play ko wisni on kliap ita. Ki jing itanat jangan ngam pertei baro on se kliap no. Kan sawan pat de ko ke peneng betamai. Bat ka kendo betamai. Baru play abu kurani ni ketin wang ka peneng ni jaga shong junga ka kendo ni jaga yu jatchuna ubo igni jinkli yagni nga ko amani kai fi wang ka ba kum ka no ka yem pitayena bar ka ba kum no ka jaka jonga jik shot haj hangi nga kwa ba pin snoto kamun ayu lala u play u shong ka happening Kabado ka ang kabneng bagi beneng kim dap ya be. Tangan ni ketin jauh play. Kamu adu kan no play ukraw bakat ka beneng. Kabama usyong kam dap. Baru play kuli nga bagi fi mo sni. Taray ka bakum ka no gayem pintay nga mga man siya. How perkat ikatagtin. Kabakum ka no gayem taray pintay yo play. O play niyo ban siya. O play niyo kaliyem niyo kabakum ka no gayem pimot pintay. Lani langan chukran may mga hagiway kintin wang. Nga siya nga beneng. Beneng nga rin mo pimlaban sa to. Beneng rin mo kraw. Pimot inuye. Pimot ibukum inuye. Pimot pinsyong katiya nga. Filaban pinsyong nga. Iyeng jok fi. Kata ka rin jingmot jang rin lanam. Kata ka rin jing tamu jang play mo kwa manong. Yang abad yung pika rin pinsyong fi managisi. Naman nila bakla yan eh. Nila bakla. Haga pertay kristandro nila bakla yan eh. Lalang puli yan eh. Pinyo ko yung jing siya. Baya o play. Pimla pin continue. Pimla pin buo. Hey. Pimla. Yo play hi ubaong ka beneng ka rin ka siyang janga. Pimla ka rin ka play. Mdan ka ikairo ka ba ka rin ka pertay kabala ban pensyong yo play. Kata ka rin nga kuha ka na kren kliya na rin. Nga na kren kliya yung nga kuha ka na pensyay fiba. Kanina rin nila bakla mata. Fi teng-teng ng ilit duway yung gibriyo. Ngisad ang ba ublay usyaw nga nga yung jofi. Ublay doon nga nga yung jofi. Usyaw nga nga yung umlaban siyang ublay nga yung jofi. Umlaban siyang nga kamera nga yung jofi. Wala mabin contain, mabin tap yung play, mabin pinbiyang yung play nga yung jofi. Ublay siyang nga yung jofi. What like
Slow doming nga mga ong kita uplay siyong hagayeng jong abo chopi. Kita ka day mga kuang ano fi. Kayeng mapapitay mo pi uplay siyong. Kayeng jong pi ka day ka jong pi siyong mo pi. Hagatu kayeng jong pi. Uplay siyong. Wala mo ba uplay siyong mo kayeng. Ngan ong fi ka ni po umla siyong hagayeng jong pi siya kamera tiya ka lang na kumay. Hagayeng siya jaga day ka siya ka po uplay umla banru. Hidon ki bo play laban siyang. Yung ban trail pin siyang. Lalo pipin biyang doon pin lapin biyang. Nama play wong kapenen. Kaya kaya siya siyang juga kanda wala kaya kayo ko dyan. Kapag kumulo nga iyang pimal bantay nga. Ban kapag kumulo nga siya siyang kahit siya. Wala siya stingin nga nga mga kret. Fini siya let siya yung gibriyo nga ba play on siyang nga naging jopi. Iwan rumo yung ituay ba play on siyang naging jopi. Ulit piyang katao play on siyang. Polis nu ingen ang ifigani ubleunum shang yin jafi. De ma pil shang du yin. Ubleum shang yin jafi. Kaba arga bangan pin shai figani ko porgane. Fi ublei shang wat yin mani ga bangi tao. Compare laga yin mani ga kraw kat nu ka itnat kat nu kalang mo kalang ngan ang kalang gigantic ka ba he adu kat nu ka ba ka yin mani fi tai fi pen ba fi pintinat fi la well furnished fi pen plut de ki crore ba fi mat ba blame shang to shang ka to ga de jaka ga ba ubu ka ba la bu ya ga ba pen shang ya ki pri ba le jisek blame shang yin mani what nums snot ho bakla yagani yo fi snot ho bakla banong blue shong yin mani what let mut bo blue shong yin mani yo play pim lap in shong ang no o blame dan jiga man shong men shong play ki kit resndok ki mut bo blue shong resndok ju ta blame shong shang na fi ni ko par blame shong hake ekeru ke ket gede ke jiga shong chong play ba ke khndo de tang ke jaka yu ke ja dan ke badan ni ke khndo ke bala ban pen shong play blame shong ngan de shong bait mga ka ksut ban ge yit jaka ban shong ban sia mamal ge le ban shong are play tre shong ka dan ge jing tho na ba lu ka ba u la ngam ba kla de Stefan nu tho u ya la Stefan u ko ge ge ju khat tangine pule ge ne ki kam ji pastor o ang ne Stefan da fi pule ge de Stefan de bo ya la shong shalan ba u ko ge ge ju khat na ga na ga ba nyau slam an pule kam pastor na ba nyau na khat ga ba sao popra sao bo na pe wa ne uta u ba khli tam ju shonken hakiyen bala tau da kikti kuma ong no to the park of Benengala ket janga ka khndau ka jinyu ka jat janga ka yen ka kumno phinte yenga ong twai lani ka kumno ka janga shong khat janga hato kikti janga kam sim la tau yegni ki ba fi kini ka kini mo ang atom de mga ba tau lo ni ki bro tau mga ini halo bin shong nga na mga tau mga Pero play wang kanu ki yeng ka pagimot ko pinta. Wang nga utaw ba khli tam Stefan. Ba utaw ba khli tam ju shonken haga yeng ba taw ka ktibre yeng mani ka yeng mani re ba taw ka ktibre shong. Ka yeng ba bishong ka de ka ba pitaw mo pi de ktibre play shong ta. Nagata na nga puli ni nga nga mandri nga kwa mga na pinsay. Ifi ba yo pi bakla. Pag kat ba blue shong hagi yen isa mo blue shong ga yen mani nga ko nga nang fi blue shong ga jaka ga ba pin sai o am blue bla punta fitek na man ra i gani gitien ba blue wang pin ma pin shong nga pin ka ba kum no ga yen o Stefan wang na ambiance sin o Stefan wang tau ba kli tam di shong ga yen ga tau ri ti ja Henry mesnot na palat igni git ba u Isaiah u yo igni play. Bo play wan kum de. Na ba yekini ki eki baro kakti jonga palatao. Te kumta kini ki eki baro kila walong ong toa. Singap amo. U play wan kum de. Henry
ha uni ubriu ngan kini hauta ubasnoduk mari basnosi kamansiam bat ubaknyo haga ketien jaga ngan hikai gani madansi kajimut jangan ni galenang hangi dekat meningkong bakaba kalang simple tangkum ta baga peneng re jaga syang ka kendau re jaga yu ja chong play play kuliwang ka kumno ga yen pin tao yu ba ka kumno ga jaga syang thach ona banga de manga wa tao yu ni ki ke ubo re ktiwa henry how no brio nam kini ba ka bin yo ba ka tien kani ga jing ong jong play henry how no brio nam kini ka ba mo bau play syong ha ka yen wa tao re ti brio u play syong ha ka yen ka bau tao hi mo pitip ka ege yen ka bau play tao ka yen ka bau play tao ka de ka to no jong ha ka chafi yang ba de pi la tao do play ba ka jing im chingi ka de ka to no chingi ka de ka chaka syong ko jong play ka takin ka de ka bang kwa ba pin shai walit mut usyong yen mani walit mut usyong yen jong pi u play usyong ha ka jing im chong ha ba ka jing im jong pi u ang ka kitab jing pen pao ka nang balai de khoi bar po ang akmi ngayan ha ka jing khang ba na tiet la dau nu no u yo snow ye ka sur jo ba la dau play ngan wan room support shu ngan e kawai ba ma u na ba ya u ang ka shi thi ka bin kong ko nang balai de khoi ba kan ri ang to pim tip ba ka to no ka met jo fi ka de ka yen show ka jo play fi de hanta ba pi su so tho igane ba play u ang wat le pen baka pi thau i mane ge bi ite pi perkhat ngan shang ta pi thau ki building ge be he pi thai ngan shang ta u play shang ga ge yen ge ba thau de ki brio u shang ga ge yen ge bu thau hi mo u ba ka ta ge ge yen ge jo play ka ba lang ka donot jang ba jo fi ya ni ge donot de play with thau ba kwa ban shang ge donot jang ba jo fi hantang nga kwa ba ngan yalam fi shi ke tien ge jong play hantang nga kwa ba pin shai ba u play jong ga beneng u kwa ban wan ban shang ha ga yeng ga bo tau hi ba ka ta ge jing im joni mudur la da ka beneng ge ge jang shang jong play ngan ong da wi ke la da u play u shang ha beneng ba ga beneng ga kala long ga beneng na ma bo shang u play fi yo nga tra i ke ka beneng ka kelalong ka beneng namar bau play shop fitip lada ka jing im jong la ba jong pi ka dei ka balong ka jaka shong jong play bat lada ngi da priang si shayo Jesus Christ ngi da mat ka ka jing la ka bomut ngi da eat you try but u play u de shong ka da no jini mut dun do shong play ka da no jini ka da no jini ka kelalong ka beneng nga kwa fin per khat ba ka da ka Kado no jeni kada ga jaka shong jong play. But la do play shong a beneng kala beneng nama bo shong play. Nga kwa na ngi kada no jeni kan kala beneng la do play shong. Rekat no gi brio ki ba ong bo jisu la shong ki ba kada no ki ka kalam kala beneng ka kala long pen ban ge ke ga besneo ka kala long pen ban ge ke ba da jing tang da jing susi da jing knyum da jing bo no da jing pam ya ma da jing long ngam da ge ba pi da don jisu nama la don jisu ka beneng ka kala long ka jega shong but nga kwa ka nang fi la da don jisu ka do no chofi ken mau ka do no chofi ka de ban kala long ka beneng ka beneng kam tip jing pang ka beneng kam tip jing kuslai ka beneng kam tip jing snosi ka beneng kam tip jing jinjar kam tip jing kam tip ya ke ru ka don tang jing kemen na beneng ka don tang jing su ka beneng bara ba pi priang ka yo blay ba un shong ka do no chofi pi di tip ba u blay wala ma jing suk wala me ke jing kemen wala me ke jing rai wala me ke jing khu wala me ke jing kya wala pi ka ta de ka bo blay kwa ban pen I hone la ka beneng de ke jaga show
Kakanda ko de jaga yu kaja. Kabakum no yeng pi mat ban tau yang au play. Bar kabakum no jaga shong kach. Baru wa ini kita. Au de tang hau no pri mi kamat nanumpat keren show ini serum na pedi show ini de tang hau no pri kamat play ujet ban shong tang hau ni pri. Lada bi ban play do no. Unum shong aga do no ka bang tre ban kelaba babat. Ukwa ban wen ga do no mau na ga do no chong fi ban bu na ga do no ka bo piang ka bo play un pelong peneng ga do no chong fi. Nga kwa fin perkat bai ga ni atau ga do no chong fi ka kelab peneng ni. Atau fi yo ne ga jing suk a peneng juga jing jing jar. Atau fi don ne ga jing kemen ga jong play haba pim dan e issue. Atau fi yo ine ba ga jing im jong fi ka kelalong peneng. Hadian ba bila pediang yu Jesus Christ haga do no. Nama shong haga yin jong fi ushong apa jong fi. Shong haga yin mani ushong nga ba fi. So ba ita. Nagdadaw nang ilay mangi po yin mani nangi shong lang para mangi gibange hantaw blo shong sipot. Nama udo na po do no chin. Na anot mentagisni. Na anot ba blay un pensot hoy. Nadakwa ba kani kitin kan pengkali gajingkali. Pila at tayin yung play. Pila pa sinayin mani yung play. What would Jesus la dem ong haga to jingi kren ga jo haga gospel jong Yohanes kalau nang ka ba. Sao ula da bi kren ba to kanang Samaria wong ka por ibat ka lang menta bagi nang mani yung play. Ke mani jo lo mani temple. Hereki ba mani yung ke mani haga mensi mar ka shisha. Ka ba kren ni mensi jini dono jini. Na ba ku Paulo mensi uwali ba mani yung mani haga mensi mar ka shisha. Na siya perkat yung ni. Pakitan brio. Play ka perkat mo play siyang yung mani. Pagkaliwat play yung mani. Waliwat play yung mani. Lambat mo na ang mapinamalit ginseng. Hari kan mga pinay ang to pinay ki pinay mapiga temple. Katugam na yung jaga siyang job. Katugam na yung pinay long ginseng mo pinay. Hari yung play siyang agad note siyang agad job pinay. Tika jingkwa siyang agad tayo sini. Bangan keren na ganyan po ang kada. Nala all pa yung finger na mula. Pinday pinay. Fi u play u ang kumne. Henry Day Tang Hau New Prio. Nan kami. Ini ketian kaman. Ha kibakum gini kiprio ngajiat ngajiat. Kitip kibakum na. Ha kiprio kibasngot ho. Bakidan kajing sngot ho. Bakidok. Ini kaba ang snodok walay sngot ho bakla. Kini kadai katu kaba ang Jisu antay ang Matius. Yung katu kajing keren jo walor kilo. Maka katu kajing hito jo u halor. Kaba ang suk kibaduk agamensin. Nabajong kilong kahimat. Fi uplay ukwa ban siyong agadonot. Kabadan gajing snot ho bagidok. Lamaong bagi snodok. Aray bagi snot ho bagidon ka. Uplay malagang ganyan na siya. Uplay ujiat ban siyong agakumtan siya. Uplay uang day tang hau nubliw ujiat bangan shot. How tao basnot ho bauduk. Di ka mabita kamot how brio basnot ho ba umbiak. Basnot ho ba umjanay. Basnot ho ba shania age ege. Basnot ho ba don kamyo play haman na kipor jang jing imjo. Pika ka ba matam yo brio. Kedai pa dan jede shunun play. Na bula poy siya jaka ka po slow piang. Nagtagadaw ka na kitin slow dok ang nga na kapitan ka. Kadai pa brio uslo to ba dok. Kani nga jing slow to budok ka man uslo to ba bat biang. Madang duna
ngadak dan kam shusho hagiwe kikintin ngampat snow tholut ngadak dan kam jing hikai shusho ngampat biang lut dan gibri ke snow ko bagila biang lut kila snow tholut wat ega bible dan gibri ke snow bakim tre snap shu igi way na bagi snow le de bagila la lut ketakam dan jidi shu baru play pim dan jidi shu baru play na baru play ushong tang baru brio uber snow tho bau dan kam play baru snow tho bah ga jing wat ye gajing trai ga jom sim khoi u sliang you play u angnot you play trang you play na bang tip ba biang don kam play malang sni but what you play what you kum kita gi prio ka jing snu tho ba pi dok ka dek ka ba kodor palat ha ka jing lang sim ka penju you play bon shong ga dono chafi pi dan gi prio ba le jing seng menta kiba ka dono jang ki ka kan shu ne kilas no biang ki shule tala ma bomban se shang ji sang ke tino play kam rum sho ke jing wai kam sno bang sho ko atang ban wai no na ba ble ka da no chang ki kala dap de ki kam dan shu ne ke jing an no ke jing trang ke ta ke jing sno tho ba ki dan kam yo play kam dan sho ha ke jing na ke ta ke dao pi pa ye ke jaka ka be na bi shakri play da ke ta ke ru kom pi pa ye ke jaka ka ba fin ni jing ai ba play play myo shang ulo myo shang na ju ang barabor ba ka jing trang ba ka jing sliang ka de ga dak jing ka jing aman siyam ka ba im u brio bam tangan sho u brio bam sliang sho u da na ga lenti jo ka jing ya nda ha ba kam dan sho ka appetite nda ha ba pim tangan sho nda ha ba ka ka mrung sho fi yo i ki brio ki man se ban ai sa da ni drip ban penrung jibor ka jing bam sha ka bet jong brio dan ki ba happen rung lu pipe like a kumut ru man tap ju ba yo yap kadega ba indicate na nega thol pa bo tu prio ula dan ka problem ka ba umbam tgan sliang show ula dega por bo let no na nega pertei fi i ka ta kadega bo play snot nat i nga ba de pi la da pi kwa bo play shong ha po jong fi na ma de mo fi ka yin shong jong play tang ba play shu shong kum to la ka shong ha ga yin ga jong fi u kwa ban shong ga yin ka ba sliang yo play ka ba tangan yo play ka ba angnot yo play ka ba wat yo play ka ba kwa ke ka de ke kam pen hon yo tu brio ke ba yo ga jing kam pen sno to yo tu brio bo biang ke budang ki kala long tli u wat yo play u angnot yo play u kumba onga ke kitab sam kumba ke rang trangi ki wa kum ta ka men sim janga ka trangi me au play fi ka ta ke ni ka jing kwa ga jo play ye ka do no chana ba jo fi u play kwa ye ka ta kwa ye ka tu ka jing long men sim ka ba la shu long dap be la shu dap da ka ni am tre snap shu ki way la dap da ka jing sno piang tre shu ban snap ye no dap da ka tu ka jing sno bala na ngala long kum ta ngala kit kum ta ngala long kum ta ngade mga pipi nga kwa nga nang vi u play shanga ga yim ga bathaw de ti breu u shanga ga don no changa ba jofi ba ka don no changa jofi ga de ba long ka ba ang no ka ba trang ka ba don kam yo play mala ka minute ga chi pe ba ga de ba yo yo ngala pnyang jisu ba bo jisu klem dan jeka pa ga chi Rabai ni kabakum gano ga yem pinte kabakum gano ga jaga shot hai or play jeba shonga ga jing im jonga ga jofi ga dan ni jing snot ho bagi do bagi dan ka bagi mla bagi be ni dan ka mi o play balance de ne ga da hang ni ga kre dan sa pen i tu ga atli points de ni ne piteng de re ai ne ga ktien ka lang ko ba de fi metan Vino try belonging banganda nu jing sliang metas on usnam arajar ardusan nganiat da kani jing shai banganga ngadan yega temple hanga me belong ka jing ai kana ko pine ai na jing tra jing sliang tangini try ko pada ga do nuot jonga par ngawan sheme ap
ngasliang ye me ke tuai na anot ye me ablay tuai ko pa ba kini ki priyo ko besnap aulus nem kanan ga jin snut ho ba wat ye ki priyo ki besnut ho ba ki duk ba ki dat ka ki ba wat ye me de ga don ho me den ba ki ta priyo utuai na ai ba chime ga pro ai ba chime ga jimo ba ki jimo ko tenga do Jesus amen. Amen. God bless you. God bless you.